ong wat shah ïalam bakla. Namar phi ïohi ka seng UDP ki la kop, ki la sarong, ki la kynthoh. Ïa phi paidbah Sohiong ki ong, ym long da lei lei ruh ban jied NPP. Ym long ki khang ki ong NPP kaba ym long. Hynrei ïalade bad ïa tu ki 11 ngut ki MLA, hangtei ki sdien rdien bad NPP ki ong long. Te nga ong ïa phi paidbah, ong da leit phi ba heh te long, leit ngi ba rit ym long. Phi da shu leit ïasnoh, ngi leit direct ha ka NPP beit, piet pot ha ka kot. Da kham lah re kata. Ban shu ïa phah agent dano re dano, donkam ban leit hi. U nongïalam jong phi ba da ïa i jngai. Nga da ïathuh lypa ïa phi, nga ong ba ha kane ka kynti kaba mynta snem 2023 ruh, ba ïa ka sorkar kan nang ïalam biang ka party NPP. Hynrei kim don bangeit. Ki ong ba dang Samlin ba bakla palat. Mynta da form sorkar re pat don phi ba ong ne ba Samlin tu stad palat. Te mynta la don hangne la stad em baroh. Te na kata ka daw nga ong, ko ki nong Sohiong jong ngi, nga kyrpad ïa phi da ka jingïeit bad ka jingshaniah. Ym dei ban bakla da kumwei kumar. Ngin shim ïa ka rai nangne ruh ngin rah kylleng sawdong. Ba ngin ong ha Sohiong te kop katba phi kop, hadien te trei beit ka kot, trei beit Bah Samlin. Namar ngi don ki nongkitkam kiba shitrhem. Ngi don ki nongïalam jong ngi ha man la ki polling station kiba stad bad kiba trei shitom. Te na kata ka daw nga kyrpad ïa phi ruh, iwei pa iwei, phi dei ki nongkitkam jong Bah Deng Samlin. Te shim ba kane ka kam jong Bah Deng Samlin ka dei ka kam ka jong phi.